jalap betho khana se gibril Shapang ka jingne chong ka BPP hanawang ba de na kadaw chong ka BPP ba ki har ki yokam yajam ha ka jala ka jongi ngamtet law ni rong ba upa ka jingi sya ngi la penye hukum rong ba upa ni ki barang kham khana ngi dei ban burom henry haba mi kom ka de ka tentin nya jiwang a kur ka pap ne ei ki ho kum ba ta ka jingmot ban net ko ban ya lam bakla yo pai ba banong ba dei na ka da jo ka BPP ki yo kam ki da har sani ha ka jala Meghalaya ka jongi Higano de da ka da jo ka jingi ki jo ka voice of the people party ha lord ka job preservation policy ba ki khasi ki sa dunong ba men shwangi bol men tang yo kindiat ila let keleng ban yala kani jing yala ko jong I le se kalong de na ka da ba kadon tan ardali ka da kano ka da in sa bishar himi ka wei ka da kala banong ba imtip im song tho im pei phang ya ga reservation policy kata kala bandai ka da im pei phang im song tho but ikulmar ke ei kata ka reservation policy kini ki BPP ki ki ga ei ru im song tho but balai im song tho le se ga long ba I khem puni bha ya ga reservation policy but kadau dar kaba ngala berong namar ba iting thot ya ga BPP namar ga BPP ga hikai ya ki ching hikai ki ba shisha batlaga ka BPP ka yo ban song nongren ha ki pai ba jong ga jalla ga jongi ki wei pat ki political party hin nam yo ban so the but ki wei pat ki nong yalam ken nam la shu ban im ja na kaniga politics naman ba pai ba ustad nong hai tai nang pria thu bakla indra ni me kanu na kini gidaw kabadai bat lese bra artli gidaw kina bandai yei ka voice of the people party haga manifesto jong ka MLA election arajar lai Niong ban yen ladangi wan harapor yen penkamai yaga job preservation policy na marga nega job preservation policy nim kno ya kita ki para lokar jongi henry niong ba kano siniang na barba ki jai tene khasi ki khambon breu henry ki garo ki ba khamu na breu ki yo marga jo ka job preservation policy ni bo ya kata ha kamat tekam ko jongi ke HSPDP ru ka bo ki UDP ru ki bo henry under the job election ki ne ki party ki kemen man join melewan ya tha sarkar henry ki kletpat ya ka kular ka ba ki la krei shao pai ba henry ni la ka voice of the people party ni yong ba la dai poi makna ha ka bo ni dai ban ya khun tenge ban yo ban penulong ya ga ni ga jingmu ka jong ka party ka ba ki pai ba ya angnut nado ki por ki ba menshwa kalon ga ba klasi bo ne banang ba mi ga roster system de na ga jing ki jong ga BPP de tang ki preu ki ba ki bom pe phang ha ei hei ru ki ban kan ko mi ga ta ga jing kran and only bigger roster system kam de na ga jing ki jono jongno ka kies chu shwa ka le ki na do ki por ben shwa ki asam harajari way ki le ki henry ka roster system kami de na ga daw daga way ka long kami na ga jadon rip karo ka let sakot na mar ka do ya ka promotion ko jonga Dei hanor ke jingro promotion ke jongka
lecha ka kut bar habaga kut ka pet ya kata ka rukom thumkam ka lap baga jilla Meghalaya ka klem le ya ka roster system badai halo kata ka jingle ay mukot duba kata ka long kme ba ka kut ka ong pi dei ban le ya ka roster system habala le ya ka roster system ka sarkar ka le tumno kang ba ade plengkin ki kam baro khoi layor ki khasi tentia kaba ki garo par ki duna tenang ne sekhmat ya ka kam kabala jol ki khasi tentia gyong nyen thong no da ki karo na ta kada phun lapa kami ki advertisement ban thong kam bon ki post ki balech ki garo kaba khindia ki post ki wan na ka banta ka jai ben re ko jong habangnya kendo yung chief minister tu meeting mga i Dr. Kara but i Dr. Ricky niya let ban syong habang tu meeting kala khot tak sarkar u chief minister udan ha ka tu kamera i kong ampri ni dan ha ka tu kamera na ta ubahi malaya sang priang udan ha tu kamera ha tu ka por bang don bat ke BJP nilai keren banong yaki bagane ga roster system ga jongpi kadai ga babakla kene ga roster system ga bapipin tre ka menta kam dai ga roster system menai kadai ga roster system ga bapikwa ban compensate lene ban klipat ya ka balade ya gitu ki pos ki bagi garo menshwa kimla namal ba kim don brio namal ba kim pas ki nata kada ki thongi ki khasi ki jantia te minta pat daga jingbom la jeng ikaro tu por pi pendon nong ik samla ki pamenta ya keren dia kata ha kata ka meeting bangong bagani ka roster system ko joki ka long ko ba kelas sibone bat ni na kalian to voice of the people party nyem priang ya kade namar bar thongkam menswa kam dei bagi khasi ki janti ki khasi jantia ki rum kam tu ki rum ka kum rule bat himna shu ban khli hakata ka meeting niya keren but they hadin kata baya ka roster system gihap ban ya pedyang but kadon de ka way kalong ba istana sibune ba katu ka samla garo ka lebyang saku apa ka sarkar to por ka sedang ban pinki ya ka roster ban pintumai ka let sakut anda ka le sakut ka rembyang ha ka kut doong ka taban pentrikam ya ka roster system ka syong ha ka sarkar nangono ka pentrikam Henry Wembley jongane constituency ukren na Asia ukrem tip ya ka benang kendo bat uyalam bakla ya ki paiba kalong ka pop baka pop ban yalam bakla ya ki breu horkit hordang ngim judai ben kren ya ka balam le bat ka jinglong no yalam jongi dadang ikan ya ka jingbom sisa ka jingalam jong ka jinglong no yalam jongi kalong kabatado haba pipai ya kini kikini ki hindiat si ki hindiat tayo pi bagab NPP ka UDP kita ther dinge ya ka BPP ki kren ki kam simet jong ki kertong ikran ni kam simet jong presiden hana ba wai jai kpa ti on pengala ya gari khasi jentia jengi syaka jai kpa ngin pendo no ya ta gari ti kudustur nganong ye pinga la di wai jai kme bagi khon jona ki ai jai kme is sakara idi wai jai kme ki khon ga jai kme is sarusi ban wai jai kme ki khon ga jai kme kata ka jingai jat hanging yung ba ka syong napi ngem cukran aga parti benong ba ngin penbor ya ka jat ben rebat ngin tip hero ya kata ba nandu ben swagi dan di bajak pa henre gitu gidi tang kin dia bat kin nam lahi ban petela ya ka jat ben re jongi namar kata ki dan ki bre ki bas tena ban ai haba ki tena ban ai kena ngim dei ban khang ye ki Henry, kanong ipi nat the day ba kanong punta, kung ba penting kiniki, way pa ki party, kajad Henry ujongi nadu manswa ki don ki baca pa Henry, ni scam
hem kanong rim majority ngala banong 19 in the kandai sispa dan kandai point kandai nya jat kemelut bat kani peteng bat ka parti BBP ngem jukran ya kata ka ai jat bat ngem judon kum kata ka tikmu kane ka cingkran cungki kadai tang kekam lamle bat iba prestun benen ikran amlaran yang ba ka ba i jat ben riu dei ban i hayeng hasan timut banong ba iba adan himat imjui hayeng hasan ikon dikti ngagar pa iba prestun tensong lada imle ran balik loria kam kibreu ai ben let shongka si ba arden shongka ba ilok sing ba arden kli ba arden hi kalong ka kampo ya simrang breu kalong ka kampo ya orang ba manlet tu klar ya kam yeng kam sem kibreu manlet kli hiya it nem hayeng gade kam jungki bantit bat pelap akan ni ka por ka pamenta ki kli ya ka BPP kita ba kia i cek menreu bat haba kio i ba kita ki pai ba kia pediang ya kata ka nongrem jo ka parti kiong kini ki breu kini ki pai ba ki susong shit klebi kiong ya hiba ki klebi piang ni kalong batang ki ba put ya ka NPP ki dei ki breu ki ba start ki babot ya ka BBP ki dei ki ba klebi ngaru ngadeng ba klebi nembar ngadon ha ka BBP haba ki pai ba ki pediang ya ka jing persai jong ke parti ka jing syak ka kam ram ko jong i ban persai yo pai ba apakah kam ka nongrem ko jong i ka kam klan ban ya ka nongrem ko jong i ndai ban ka no yo pai ba upai ba udon ka bor ka jing start upai ba udoi ba start ngasai ong bagi judge penriu khasi jantia jongi galong kidai ki pre ki bastat ki basyempang badia kani la sakhi hiru na dugi po ki bamensua haj chat than satai lamingi jogari India ki khasi kidai ki wei na ki judge penriu ki bambi sakpat ha ka puli ka dangle wat ha ki kam sarkar tu por ha jala Assam bagi officer naga jala ka jongi nang ni anaga rikhasi jantia ka jongi kapang idang don lang baka Sarkar Assam, Kilek Shakri, Shaki Waiparki District, Arunachal Pradesh, Shami Mizoram, Shanagalan, Kilek Banpanya, jika kam Sarkar, Namar Kilong Kibreu, Kibatibit, Baban Ong Yagi Paiba, Tang Namar Baki Priang Yaga Nongrem Joka BBP, Idei Kiba Shong Shit Krebi, Kiba Shukwasha, Kanong Gay, Kabasunsi. Nina voice of the People Party. Iwan ban Shafi Paiba Ringkat Bat Ki Jingkular Ki Baka Parti Jongi Kakwa Ban Sim Kya Ya Kabaka Jai Penrigo Jongi Kadon Kame Nirangkam Ya Karoy Kapar Baka Roy Kapar Ban Yo Ya Kajingkiw Haga Jalla Ban Ningkong Do Kabang Idei Ban Lea Kadei Ban Rat Ya Kabamsat Hawa bangsa kadon ke jingduk kata kami baong mga wat ke United Nation ki start ki jihad jong ka partai kita hawa jul ke bangsa hangta ke jingduk kadon hawa jul ke bangsa ke jingsa din hangta kadon ka Voice of the People Party ka suthu ya kata nang banwan ra ya ka roy ka par haga imlang kasalang ka jongi katma kabanintong kapangitay banile kadai kajing bangsa nada karaw kinig mapresya ya ka Voice of the People Party kiway ki party minta kila sudung yok namtang ka ya ka Voice of the People Party ya ka ni paiba femdables no pula nabang nado baningkong ni ginong yalam jo ka BBP nyala tepul pa ya kata bahaba kop ka politics sa megalia ka long bay kiway pa ki party persya ya ka BPP kiway ka kambamsat persya ya ka cingpendo ya ka kambamsat kata kadai ki arliang jong ka politics haka jala ke jong what's wrong to bakla paiba lalaki way pat ki party ki tho ki dong ki khnam ki jong ki
ya ka Voice of the People Party na maringi nga lasan tu lepa ya kata ka kongres kami pher na ka NPP ka NPP kami pher na ka UDP namar hapreng kini di parti ka jingerung jingami kilong kumsiyeng sisam pinapen menta ka NPP ide kibriu chong ka kongres hi nyau kiba don haka NPP menta ka kibriu kiba don haka kongres hendrai haba ki baga kongres ka kompor no ha ka Delhi ide kumu kikin pnino siya ka NPP nang manyok khamya jang bat ka BJP namar baki kitip tanggaway mangidai bandon hakaliang kito kiba sensar nang bangin yo ya kabor bat pai ba sisin ba yo bor ka jela ka jongi kamdei bekin yo bor nang tau pai ba kadei bekin yo bor ban berngem yo pai ba lada membut ya na ngana mai development lada hembut ya na henom yo kam lada hembut ya na ngan penjenjare hi kata kade kaba kikwa haba ki yo bor kalong ban penlong marau ya upai ba kita berngem kalong kaba pakla sibone ya unong yalam ban berngem ya gipai ba ban penlongi gipai ba ban em ha kajing ting kajing sme unong yalam udi ban ai kajing singan gipai ba unong yalam udi ban yalam denti gipai ba om ban penting ban sme ya gipai ba Pelabang ni jela kajongi kibun ki jaga Wat panwan meeting sa party Jong ka PPP rum kiting Kidon kitaka namar balay Babarngem UMLA Babarngem UMDC Namar tang syoi Kamun ka sa karwait na din Kata ka ni ka jinglong mala Kani ka jinglong mala Kaba kum ka Voice of the People Party Ni kwa banda khatno Ya ka jingte jingkum Kaba upay ba jongi umat haki ni kipor Kiba menta Ka Voice of the People Party kam juang lada thiput yangi phenyo jing mentoy lada thembut yangi nginama jing mentoy ka jing mentoy ka roy ka par ka long ya baro u MLA ne u MP wei balasa jit u mikmat ya baro ki paiba ki ba syong ha ka tu constituency menagani di ba i kong amprin da ba buromi dei long kme idei belanang lastat idei bepas doctorate Henry kaktin ka bami na kasintur ka jongi ngasule ranya la di ba kami na kasintur ki brief la pas doctorate habang iyo ay ka degree kanu ka degree na ka university gaong hidai ban im kakum ka degree ka jogi habang iyo degree Ndai bayo PhD im kejing pada keren kejing keren kumutu priu ubam ya ke dikri kumutu priu bom lek puli la ne ubam sutho ya ka beren ka khndo kata ka ni ka bagi im habang yo ke dikri kamot ka dikri jongi ka diban pau ha ki ktin ha ka thlle ki jongi ka diban pau ha ka rukom im ka jongi ka diban pau ha ka jingmot ki jing perkhat ka jongi bar ka jing dei ki jongi ha ka im lang ka salang kata ka dei ka dikri Henry, naik ko ngayon print ibala yo ya kerdan doktorit habay kren kakta yang aru nabar ngaru yo doktorit isar siban yo doktorit nabar ngatip bakin pay ba kanong sis ka doktorit habay yung sis ka doktorit kakta lang yan nabar ngaru rumah yo doktorit kapit pa ba ka dikri kamdon do iyong kumni ladap hibur yang apin yo ay jingera ke development itu ke pembuat yang ngadang apswa kat kinong yalam ki breu ki berlong kinong yalam ki menteri sarkar bat ki bakwa ban yalam yangi sedali ban kren ya kum kitu ke kentin kalong ke ai ke pasnusi kamdei ban bi kamdei ban kamdei taman bi kamdei hiru ban ke jing muti perhat jong kinong yalam ki jongi Idei ban pek ya baro ki badon ha ke constituency kum ki breu ki jongki bat
Gapa banyak keren kendiat sefang kini kertong. Nama pangi habijit ngelabatai piga BPP ka yang nakabenta ka hok jongki long ki jongki breu jongki nong jong snong jong ka jala ka jongi kibada ki try muruk ka yang nakabenta kata ka clean politics ane kata ka rukom sensar ka ba bomdan ka jing babsap kata ka di kanong rem jong ka BPP barhabing yung bangi yada gerpang ya try muruk ngemut panong bangin leben ya ki way par ki jay ben riya bangin syo bangin dat bangin peni ki ji ka huri hura ko makano ki way baka BPP ka day ka to ka party ka papanya phen jay ben riya em ni ga BPP ni nget ya constitution jogari India ha ka constitution jogari India la tho shai ba ki nong India ki don ya ka hok hang no ka no ka ka bagi syong habagi lay Henry ki donru ki kendo na constitution ng India kabasya pade ban yada kerpang ya ki try muluk lane ki tribal ki ba im ha kari India ki jongi na makitit bagi ne ki tribal ki day ki bri ki barit pat ki bri ki ba khamsa din tadam gan ki jinga da ba kerpang kini kin jaklet kata ka ni ki bangikran ni sim na constitution ni mday ba tha ka BPP ni kran naga constitution jong kari India Henry habang ikran niya kata kini giway pa ki party ki yang ini bangi pia yang bangi pen ya pia ya ki chat ben reu ya ki pen ya shoot ya ki breu ki badon kali ka jala ke jongi haba pipe kini candidate ningkong ngakwa ban pe ya ikong ampri nga say ong ni ilalong menteri laslan Nadu arjar hindai lalong menteri hadu arjar khalai narjar khalai harajar khatpra henry hadu ajar khatpra porbai ba prestun ki kinthi no sa ka NPP I kan kinthi di idu no jing minister katu ka jing syong jung I opposition ka jing terkhong ka bayong di ka pentra di I ila kinthi no is NPP berbentai lalong menteri mentai lak sengat interkhong jo Henry, haga jinglong menteri ke jongi, yende ban klet ya kini ke arteli ke banga sayong. Kawai kalong ba, haba bikin bau ya ka jing ya ki jong kinong hikai. SSA, haga jalla ka jongi. Lada don ke school SSA hang ni begitu kinong hikai di bahap banya tiak surok. Banya ya sedih selong banya syong hang tu hak mat sekretariat banyak upmeet songmeet ang tu pidai ban kerma bakatu kajing baro kami day na kajing bomler jong ikong amperin kum ka minister hagapor baki pendrekam ya ka SSA haga megali ha ikong amperin idai I minister hagi wegi jalla ki pendrekam ya ka SSA kim dan jinge bar kim judon kita kajing ki jong kino hikai Kacela mi kali akan ditolong lagi kacela. Kapana kadang juga SSA. Kino hikai kami siasurok. Bat manu kali ya kata day ikong amperi. Lerau kino hikai. Kinong song ki kena school. Haba pi beki ya ki kino hikai. Kelmau ya kadur jong ikong amperi. Kelpen kelmau ya pi badai me I balai. Bat kabar kabar pi day kelmau bolong ba. Lada don kino hikai ki bomla ban hikai kin ma ba ikong amprin idi way I balale ya kata ban thung ya kino hikai om da ka jingla ka jungki hidai da ka jing ya dei ba ki minister ba ki MLA na da kadau ita siale yang ba kadon ka cinta siale ha department ka ba pet mei ho ngam no ban ong batta mai ta makajia ngari department ka jongi te kumi minister kum no imtet kumun kit kle hap up ado ban fal RBI kino hikai hap up ado ban net court kino hikai ki bapli ban let court kanong ipi kadiga kabaran kabajinjar Henry na kadaw ka jing bomler jong ikom ka menteri I la penong ya kino hikai ban mat ang jing jinjar bat
Haba bikin mawi rakam siali. Kumangong. Ngamaban ang bata mai Henry imle ai haba don ke cinta siali ban atakada. Kas court kong day ban tokit ka CBI. Ban haba tokit ka CBI kas no day ban ai kis persya yai kong amperin. But di kong amperin hadu kata idang don gin ka kis but lala in remli in job kasyong haga court ni kung ipay ta ni namlapan karen AA. Tang makadon ke history haga kamu. But him day ban collect baga NPP ka day ka party haba hamigalia jungi yala yaki persya yaga SS yaga CAA hajar kak kendai hado belakang internet lot nasulong nuyo internet show ni lagi bahikai yang nong yepi haba do internet kak no kada sertok nama bengim yo puli kot show bandu internet formal long college formal long school kada ga jingdo ko khaw yang ni nama bangim yo ban puli nama benta haba ni puli ni badan kam yaga internet but haba ki kun samla haslong hadal hipat ke NPP kanang gersan ya ka CAA i kakatha kabare ka para jong ukon rat sangma kadayang anakin ma video tidayang lok sabha kadong yau speaker bagara ai kubre yau home minister ubawanra ya ka CAA ngano yipitang ngane away ngakom u bapet ya ka jingong jikman haga jala ka jongi kum tau no hikai political science ngaong ba kay jing polat ya ka Meghalaya na ka CAA claim don ka ILP kam da don jingmut man polat ya ka Meghalaya na ka CAA claim ka jing don ka ILP kani ka ILP bade ke NPP ka persya ya ka ILP mensua kong bakani ka ILP ka khta ya ka roy ka par kong juru ka kongres ka kong bakani ka ILP ka wanra ya ka jinduk ka jala ka khta ya ka tourism ka khta ya ka yokakot nyem dan kam bat uni kurtong joko seng kongres hawa jar kendai udang ong ba ka ILP kakta ya kayo akot ng jalan nyimdan kam ka UDP kum jo hafse mara jari wel ha po ba ka sarkar ki thong ya kata ka kita ka committee ba kata committee ka election Mizoram ka election ka election Mizoram ka election Sikkim ru ka election study gong ha kata ka study ka jungki kilap ba kata ka ILP da pentrekam kan kata ya karoy gapa henry anong ipi nga rung ale study lam bit bisa ka sarkar henry nga le dang ta kam na jong haga jing puli ga jing pet ni jonga nga tho hiru ba ka ILP kam kta ya ka tourism haga hamigali hiru ba kanur ban yakop nganur ban yakran ba no boong ba ka ILP kan kta ya ka tourism nganur ba yidibit hipay ba kini kita kengong yalam ki jongi ki bala ay ka di gajing pensas pat ba bangim dan kam ILP house nam ajar khakndai pare oh hadin bala pas ka si kini ki we political party hadin bala yakhi kini ki seng halang kile kumlu ki lum but ya da assembly banya pas ya kata resolution ban pentrekan ya ka ILP kanong ILP pa ba katuga jing apa resolution ka jongki kami nakadono kami kakajing team ya ki pressure group kamdei ba kami nakadono da kajing mo ti perkhat ka jongki natakada habaki pas makana ngam tharai ba kita bukdin ti kana watsa delhi ru na ba kami nakajinget ka jongki ba minon ka ILP kami tang namar ba kisno ba kiting ya ki pressure group tidak kata apa ba apa pijit ya ka party bendet sedari jit ya ka party
kaban ra ya gamat yakimat ya ki isu jong bejala ke jongi ya ka parti bat ya MP ubanya kren ubanya sat ya kini kinaulem yang kan turu ya fi di paiba habangan pek dan kibala manong ba ka kongres kandai ka wei ka parti ka pengalaman pek pat ya ka lada MG ya ka NPP filamanong dan kibala ba kamla ka kongres Delhi ti kami karaya ka to MLA biang hi ka BBP ru NDC biang kandai nong ya fi ka kongres kadai ka parti ka bakul marjing mut badai na kada bajing kul marjing mut bajong ka bakada hial hadu kan ni handia hadu baki prem na hadin ka wi kejala ki ino yaka haga proben swadang sedang kaya lebe pin subhai ki muslim hadin ba kamla kini kiwe kini kicet ben riu na kanel kanhun miam kisno ba kani